Fikwa baka YouTube channel jo fi kan roi lani kinu ki kam ki ba fitrai kin roi lani gitu ki bampat sedang ya kan ngono ka kam ka jam bat lani fi pat sedang ya ka YouTube jo fi hatu fikwa mo ban sedang no menta pat ngadai ubaya lap ya tin jong blai roi kadan ka principal wa kita ru kumno ba fin sedang ya ka YouTube channel lani kumno bakan roi kumno ba fin sedang ya ka kam ka jam katar kadang ka principal naka nongrem jong kaktin jong blai inyelit bat ngana gospel Matius kal nang wa arpau kat ka ba arpun rio pai wong ni wong kan long hapadang jong pi hanrai lada unu nuru uman ban long kraw hapadang jong pi to ai ba unlong usyakri jong pi Jesus u khambong ba pinum long kraw la da pilek business ukhang ba pinong kraw pilek business dan dia da pisna YouTube bau khang ba kanika YouTube channel kanum grow kanum long kraw khang ya kata pinrei wai ka principal hang ni kata kalong ba pinlong usyakri tika principal ka baning kong do la da pimpat sedang kanuno kam perkhat bai kani kai kasap katalan ga bangadan kaliel de bangala ban syakri hiwai pi ublai ula tha yuai pi wai ula ai bagi sap kitalan ti yet ya kata ka sap katalan jong fi penbha syu bat da kata ka sap katalan ka bafidan pila ban le umno ban long ki syakri jong ki wai pila ban long ban serve tin parang gi ong ban serve hari mentang ong fi bun gi kwa ban trai kam trai jam super khat tang ban yo nong fi da di khatu yo nong dalek kong tayo nong ngana pen mi YouTube kin follow yang kai ka jing mento yang ngan yo nong ngan konum long kum ta what ki companies ngong kiba bom tip yu blai ru ndrai ki follow ya ka principal jong tin jong blai ki long ile no ki pen biang ka service freely ni kong ya free service no tikum ju ru no pi tada kitu ki bom pat sedang kini kam ki jam perkhat chuang kumno ngalak ban syakrieki bri kumno ngalak ban syakri upai ba pai uji su habawan syaka perthai ule mno wan syaka perthai ka badan lupa ka problem ano ifi wi ga jing ki bri ki bot kumno yu dai ba usal fi ga jing jong bri pen khia gi bapang pen pai gi ba matla pi ule kita ki ai anong usaf ki bri habaki usal fi ki problem jom ki anong fi haba usal fi problem ki katahi ka penlong successfully kam nang gabasni banong successful namar blai usaf ki bri kum juru anong nanai nuksa ngar haba penmi kani channel YouTube ngamdai bang kwa ben yo jingmen toyel de hanrai kabaning kong do ngadan kawai namar bo blai ula panyem yang ngani thu ipi bo blai ula panyem yang mensyua ngalong kumno nga struggle itu gisen itu ki pop changa struggle ba pono fi struggle bat ki jingkwa brai ti hadin bo blai upanyem yang nang tu pelak lot ade ngai kadan ka jing lat lot tangam kwa ban set halde ngam kwa ban set halde ngam kwa ban long tu kapung la da pi kwa ban pet kawai ka channel bala kawai ka video ba ngala penmi kumno ba pinrai ba pinum long kum kapung ndai pinong kum kawa ka ba ka ba tuit sapet mo ka to video ka ba ngam ngam kran hang ni kata ndai ngar mai habo bleu penim tengong bale ngan long kum ka kapung ka ba susa ni nga ngan ye thu shiki ba ye ka jing ba jong Jesus Christ ye ka bangala lut ngai thu kumno ngala lut kibun kitu ki video ki banga ye thu kumno bangala lut yang ta pop bat kumno banga sedang yang ni YouTube channel ba di ministry ru kalong ba hadin bangala lut ni ko ban IA ki bri Jesus la IA ka jing penim jogu yang tengah ko ba ki kinum kanum sakut yang ayo ka jakhlia ko to kapung ko ba jakhlia da sakut ngako ban long kata kawa ko batu awak ban syakri ki ban serve ki ti kena asam lagi ba pet ni video hikwa ban train nu kam perkhat syakumno ban syakri ki dadang asna kan nu khatiar kumno kan serve pi haba kum kani ka mobile na fi balik kani ka mobile ka mga ring menta kani ka mga ring video nang ni kani ka deka Redmi Note kani ka Xiaomi phone balik ka long popular kani nong baka sa fi brio
kapan ai jing mentoi giwei ba abai jing mentoi ka ai buram ru ya u nong shna yu manufacturer kumju ru ni haba filosofi giwei dakan mau ru ban ai ka buram show blay wala thau hi ba ai ka sap ka talent ni ka ta wei ka ba ar principal ban ong try nga ai ngu ime nga shna kan ka kam nga peli dukan nga le ikanu bangan syakri hiwei ma syakri hiwei kala roi menta ba try nga kan mau no ban ai ngu ime bagi ni keli gibri kumno kalong kan kam ni dan kam ban ai ngu nong blay kan yu ba ai nga ni ka kam ublay kan ba ai kan ka sap bangan syakri hiwei ikaktin jong blay gai thu de naga gospel mat nu Yohanes kong nang bakhatsan kong nu kong ba da pisai so khambun bat kibri kin i tagi kam ba bha jong fi kin yaro ya ukpa wa habanan tum ju vitri business ru lagi yaro fi ong a ni ka diga sap ko blay ai nga ti nga yaro u blay bo pendan buram unang pensai so khambun ni fi na nga ai buram ga jing yaro shu blay ga ni ka por mayo ban kran fi gini kentien mayo ban penmi gini ka YouTube ngai ka buram ka jingiro sublay nganget ba ka bang nang le taw blay nang pun sai so ya tingan pun kot no kani opor artli gini ki points ki bon ki wi pa ngai artli ki points fi yet kumno ba pinyo syakri ki wi da kita kisap wat per khat ya ka yo nang wale per khat ya pisau per khat ka jingyo nang yet kumno da pikwa machna YouTube ru yet kisap jang pi ayu widan pi mentabun ha YouTube nang pi tang ki ai to kumno ban how to do it yourself mo kumno ban shed jing shed pila ban dan ka sub shed jing shed tisna kan di YouTube penmi di tu kasih mo dan di pibet bah ki gadgets kan fi pinang ban batai gitu ki mobile gitu ki ai gitu ki pen drive ni ki kinu gadgets ki electronic gadgets ya tu kan ha kasih batai pen i kan bahkan surf ki wei nang ta ki brio ba ki yet ki dan kam ba fisal ver ta problem ki kai YouTube jong fi kan sarai kinu ki kam nang bat le dap nang takkan mau ban ai buram you play no to play shibun nak bentak buram jong try yero try sada like share subscribe ya ni video